Shubor nakaslem jong nausan hima. Menteri Ketenat Puli Putih ke Sorkar Jela uba Lakmen Remboi hande kesngi ke santerik unailar arhajar artway. Habaya keren mat kinong thok khobor ulaong ba ke jingwan jongki kena syakmat kadai ke jing tray sitom jongki. Kim penle no ya kapor ke ba kiyo. Bat kita terang ban yo ya uso ke jingjob. Habaya dai bat ki jaka puli ki badon hak ke jela barok kawai nak kaliang Menteri Ketenat Puli Putih ulaong ki jaka puli hak ke jela jungi ki biang bha kim don jingduna hanrei lada ki kwa ban lek tang hak kawai ke college ne ka higher secondary school kata Kamla Banlong namar ki wei ki higher secondary school ki don hak keleng ke district bat na kaliang gujongu ukentu ya ki kena lada ki don ke jingtrang lada ki puli hakino kino ki school ro kanlong ka jing mantoy yaki Kajing wan jong kena syakmat kadai kajing tristom jong kamtam nilai iba hakan ga sisna kabakim yo banlai school da karkom ba paka tengah ai kajing ai kublai kabakrau ya kena school ba ki kimpen le no kapor bat kimpen le no ya kata kajing amnut kejongki tidak tham ban job kajing le bat kadai kajing tristom kejongki bat kadai kajing tristom jongki no hika wala kim yo ban hika ke komedi school ru ndai ai persam ba kumno ban hika ya kena tenga ai kublai ya ki kena school baro bat ngakermen skhem ba kin yele stom susu nang bakin long uso ubate yelade ke ingkesan bat ya ka state bat ka rihi barok we e jaka pule hapo ka state juni kibiang kim don jiduna hanrai la fi ong ba pika ban lek tang ka we ka college la tang ka we ka higher secondary school te kata te bang long te kumbangai i ba menta ki higher secondary ka don keleng jaka jong ka state keleng ki district te ka banga ngakentu ya ki kena school balada pidon kamon ada pidon kata ka jing trang ada pipule ha ka no school ru te kam de ka ba kalong hi ka jimen toy ya thi basa ka we ha ka jing long ka jing man ka bukum kan ne te ki kena school lada ki don hagi snom hagi jakai bakam jana snom yuki ken kam so mangim yo i ngai ngim la bantip karne ka pandemic kan long kum no te lada ki wan hasor baro ka bayin kin sil ka jikai yo ki school kin nam la ban pli kin hap shang isa snom ka bai wai ba kan hap sil man ka por tengah kan tu ya ki kena school baka por kala de marbaki nong hikai wat lagi bada hikai nong kendom ro menta kidai ki nong hikai ki ba biang hi bat komok omene lada kamon lada kataka jing angnut kadon pipule hang no hang noru kalam kanam dan ji pi hakane ka kaliang ka ngane kren hakane krisat omenta kumba philatit barok mentau snem ni ailat ya bro kumba filatit ba average nalar kata khathat hajar ai kidai repeater the how no snem lada ni ka jinglong ka jingman kalong kumba julong ki school kin la pelong ya ki selection ki jongki kinla on pelong ya ki assessment yang ki po school ka percentage kan ki 100 na mar ba ka jinglong di man kumne baro ki yo banyele te ngatrai ka ne ka percentage hoi nim hod ni ka basispa na kasispa 100 ngakermen skem ba
nang ne bat kan nang tiu ha ka ji dei jong kan ne house nem arhajar khat khindai la gam dokla ka sarkar India kala sanction kumba praspa tam ki mobile tower hapo ka state of Meghalaya banshna hanrei ki bon ki jaka kim yo ban jaka teka kimenta ki damshna ngakermen bah kini kisten badangwan ka mobile penetration kan nang bah susu badha kalian ka jiya dei bat ki kadjet naga benta ban yarap ya ki khna school kumba kalang menta ngi nakalian ka sarkar ngidon ka jingmut hanrei ngimpat la ban le namar ba kamut batang ka kadjet habang edon betul ka kadjet ngidon kam desa ya ka data kaba ukhna o haban sew ban yo ban pendon kam tikidan bun ki jinit ki jenat ki bangila ban penbiang ta ya mentahi hakata ka jingdawa bangin penbiang yakine kita bat kumba fitip hi menta ka long kanno live sahajar ngot ki bapas ya ka SSLC lada ka sarkar kan ay ki kelas 11 kamot lada sanhajar kamot sispasan folklore approximately kan pelut ke sarkar nak benta jongkin ni kambe ka basuk ban kren kalau ka basuk reban implement kambe basuk